Ngam lah ban pdiang ïa kata. Ngam lah ban ïathoh bad ka briew ka bym ïeit ïa nga. Balei me kynmaw kumta? Me kwah ban die ïa ka burom ka ijot ka ïing ka sem ka jong ngi. Phi pyrkhat tang ka burom mei? Ïa ka lawei jong nga pat phim pyrkhat. Haba ngam pat nang ban pyrkhat, phi la ai kiei kiei kiba bha tam ha ka jingim jong nga. Mynta nga la lah ban rai ïa ka jingim la jong. Phi kwah ban knieh noh ïa kata ka hok jong nga. Phi sngewdei sa mei ban knieh noh ïa ka lawei jong nga na ka bynta ka burom ka ïing ka sem jong phi. Me mut ban ong ba ka ïing ka sem ka jong ngi kam dei ka jong me? Ka jingmut aïu kaba kum kata? Ka dei ka ïing ka sem jong ngi baroh mei. Nga sngewthuh ïa kata. Pa, lada dei ka kam shimet jong nga, nga kloi ban leh katba phi ong. Hynrei kane kam dei tang ïa nga marwei. Ma phi ruh phi dei ban sngewthuh. Phi tip shai ba ka Lucy kam ïeit ïa nga. Hato phi kwah ba ka jingim jong ka kan long khlem jingmut, khlem jinghun, khlem jingsuk jingkmen? Lada phi ruh phi pyrkhat ba ngan kohnguh ïa kata, phi ruh phi bakla. Namar ngam lah ban knieh ïa ka hok jongno jongno tang na ka bynta ka burom ka ïing ka sem jong nga. Kata ka dei ka rai ba khatduh jong nga.